Sur dong ni toki nak kalian kaseng. Nakaliang jong kaseng hadin mengila pelong itu ka meeting apa nong stone. Ile iba la don bun ki jing kentho ba jing keno ki bla keno ba kaseng HYC kale politik sing ni kam kabar ki ong ru mangial ngi persang ban yalam bakla ya upai ba nong song snong halor kani ke MOU ya ka bala sign apa dengan sarkar Meghalaya ba sarkar Assam. Nakaliang jong kaseng ngila kren nak basha ba ngim persya ya kata ka jing penbet ya uput. Rekai ka bangi persya kadai kajingnya penbet ya uput klem jingbut renti ya ki kendon bat ikikot kislah ya lor kata kanong rem ka kumbangi ong ba ka HYC kanget ba kadai bandon ka fair play kamdai ba ong bat ngin kren tang mangi kiwei ki jusngam te hakani kisngi baladep ngila khot da ka baai kilat ku patai kubor ya ka open debate akabang ngila khot ya chief minister ya ki minister bat kumjuru ya baro ki MLA ki ba kersyane kani ke MOU bakin wan hakmat jong pat ba bangirungin keren makiru kin keren bat ai ba upat ba unrai ba menu badai bat menu balad te ba susi kalong ba kani kasngi hakabang ilabu ya katarik bat kapur ban pelong ya kani ka open debate hangni po patharkma po jirang constituency jong Kariboy district ngila ap adu sikenta naman ngibu ya kapur khat arbaje ngisdang ya kajingalang ka jongi ya kapur sibaje tam ne ka basusi kalong bawat uwe MLA la ne utaw nong kersyan ya kata ka MOU la ne minister wat chief minister ki khamshim lawan tinakalayang nyo kaseng kung mangilapan ba na ba wala kiwan ni kimwan ru kajing yalang kajongi kajing persya kajongi ya kanig MOU beriti kanya chakmat bat ngilapelong ya kanig kajing yalang ha ba ngilapan sutu pat ba bat ngilapan iru ya kikot kislah khmat jong pat ba balay kaseng HYC kampadiang ya kanig MOU beriti bat kabanengkong ya kabang ikwa ru ban keren na kabasay bat ya kabang ngila keren khmat jong pat ba kalong ba ukonrat sangma nakapor sa kapor uong ba kanig kajing penbet put kaba maula le kadai bet tik na kikot kisla jong tau snam arja khatwe deka hadin ban kaliang jong kaseng ngilawat ya ka RTI ban pan ya kita ka report jong snam arja khatwe ngilap bala degi pet ya ka sector 6 kaumut hapok bakalapara sector ka sarkar Meghalaya snam arja khatwe ko ong babaro kisnong kaba kentup ya ka lengkung bat ya ka jimrigao kidai banwan cepok Meghalaya nila dengi pet pang ya ke MOU ya ka bala sign do Konrad Sangma bat u HBS lanu Himanta Biswa Sharma ngilap ba ya ka jimrigao bat ya kelengkung laai syapu Assam tika jingkeli ka bangikwa ban keli Konrad Sangma lada piong ba ka labes ya kata ka jinge penbet put kat kumur ka report jong snam ajak khatwe balai pat kini ki artli gisnong ki hap apa mega ki hap syapu Assam tingi kwa ban ya syai halor kita ki namar mau ong na ki udon ni ki kot kisla ngiru ngidon ni ki kot kisla tingi kwa ban ya syai kata andre nakaliang ka jong ki khlamwan kwat ikitu ki santli ki principle ya ka sorkan nadu ka basdang ko ong Konrad Sangma ka jinge keren ba ka jinge kendu ikiseng balang ya ka bangir ngilalet ulah keren ka basay ba ka sorkar kan penbet ya uput usam kat kum ki santli ki principle ndai ka ba susi kalong ba klembut ya kini ki santli ki principle ndai la pensyong nong rembet tang ya ka we ka principle kata kalong ba kinong syong snong ha gitu ki jaka kinrai la on le cha Assam ne on wan chepo Meghalaya ndai ngikren ro ka basay ban ong bakani ka jingle kalong ka babakla namar ki babuni gisnong ki badon hakini ginriu tli ki sektor ya ka bala penbet menta kidai kisnong jong ki hima kasi wala ki syong de ki garu ki syong de ki mikir de ki coach de ki rabha de ki dai pat ka jaka jong ka khenduk ka siap jong ki hima kasi ta ka jingkeli ka bangi kwa ban keli Konrad Sangma kalong bakumnu unong syong wai unong syong thap unrai baka jaka jong hima kasi kan le cha Assam ne kan wan cha Meghalaya kata kalong ka bom syong nong rem bat ka bangim la ban pediang bet dei halor kata nong rem ru baki hima kasi ngiyo iba ya ki hima kasi khlem khot lane khlem kenjok ketien swabu unlet ban sign ya ka MOU bat u chief minister jong Assam tingim la ban pediang ya kani kajing penbet put kani ka phase 1 bat ngila kentu bat ngidawaru na UCM baka phase 2 la da kalong ban ya chakmat kadai ban ya tik kat kum kalenti ka badai ka umut basantli principle dai ban pentrika mi kita ki santli principle balada piong ban pet ya ki kot kisla kidai ban pet ya ki kot kisla bat pensyong norem ya ka historical facts ka umut bakisnong ki badai hi jong ki hima kasi jong ki ilaka kasi kidai ban wan pai la ne ban syong ban hap hapo Meghalaya om ban aj po Assam wat lada ki syong ki rabha ki coach ne kinu ki jat ben riru lada ka jaka ka dei jong hima kasi kadai ban wan chapo hima kasi